Ya kini ke episode lawan Rasha Pida KR Enterprises. Kebai ke one stop solution na batagi furniture sets haki yeng internet ke jongpi berpila pen pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej lor kiwe ke tum ke budget ber ke design ke bak kuat. Kia rui ke end-to-end construction solutions na duk architect and planning adu ki kam interior ki yeng kemai jongpi. Wani kujat haki dukan jong ke KR Enterprises hayau tumi jowai lani hai surat shillong na batagi jing tip bakamnya. Habangi ni shame ya ki case la mi kum kini ki case ka dan kam ya ka jing trailang jong barok ki tenat kum ka tenat kulit la ni ki tenat ki ba tokit ya kini ka benta but I ong ru nakadaw jong ka jing suki la ni ka jing bam ya don ka ta ka jing smutu jing mut bon long ka shimpor ba tinga kwa ban kali phi ba mo ba hatu ngin ong no ba ka dei ka laps na ni ka jing bam don ka ta ka jing smutu jing mut ha padeng kit na trikam ba pher lani yo lada ki pulet ru ki trei yo ka don pade ka nu ka political pressure nang thi pade ba ong ba naira ikin ka case kumtat bigong ngatrai la phi page ba na du ka ar hajar khat saw na du bawan ke NGT ban hadu munta menne pinlap ba la don bon teliki case ba la register mo de kata la sakhi de iba Robert ila ong hidala de nama I de lawyer itibha apo courtroom kan no teliki cases ki poi ka prosecution ka ya ka detection ka ya ka investigation ka ya ten nakaliang ka home department ka home police ka la trail ki kam de chisen la de ban charge sheet ban register ki case te kala poi po court te ban ong ba don pressure from angle ba ong ban sange ne wat num register case ne kata kam don namar man kapor haba don ka jing keno ya ka sarkar haba yo I ba la klem katrok hangnor no te la don ka jing kali na liang ki press ki media ru ki jukali ya home minister jongi home minister wong case has been registered lane larga don nga jing keno nakaliang ka opposition tingi juong ba you file an FIR if there is a complaint instantly ngin page ngin investigate but ngin take to task what la kataru ki kam kabade ban le ki pulit ki le ka kam ha East Gende Hills ne ha Southwest Khasi Hills ne hawai ru pinlap ba ngin page ngin pan ka list kabon ki case ki ba register na war kata ka daw ngong ba kamdei ka basuk ban ong ban shu penduk ya ka khauja jong ki brio light no kum kata bala lap peleng bakala de ka illegality bala lap bakala transport illegally without papers khamkot khamsla kata kala yal khajong te kum ba ong mene ba ni don kam bangin rat dengkhong nadu katen rai kamut ni de ban kem ya kito ki brio ki badon kti ban operate lane ban phati tele se kumbaong iba kharkrang ban sukem tang u driver no handyman ne u nongkit pateng te kanum poison sino tele se dakane kajingjia hapo thangsko kan penpejman ya kito kibrio kipatre kani ka kambian but dakabam shim khia ya ka jingim jong ki nong tre nong ki nong bala jong ki ka life security safety kila dibikin page from all angles tin mar kata daw nga ngong ba nakaliang sarkar ni ai dakba but kadon ka instruction ka balong very strict ya ka police department ya ka district administration pangidei ba ngin kem but penstom ya kum kini gibri bale illegal things kwa ban klip yang iba EP kan mo ki bon bha mo khamtam na ka ki nong elam jong kaliang persha ki ba keno ba kini ki kam bi an khamtam ha ka be dei but ka jingti umar po khandau lau dei udau yong la ni la lau dei emotion kim la ban ya bet ya identi klem ka jingtip jong ki bor ba halon dia bat ki keno ru ba kadon kata ka jingya so bot ha pedeng ki he spa bat katu ka ningut ki he sarkar phi don mon phi kalong ni ka jing keno jong opposition kan don bet mo kani kam politics te ka jing keno kan one bet
la ke syong sarkar mana monoro ke jing kenok kan mon bet tengang syong ya kini ki perlok ki ba opposition tongin sya shitom ngri benai hapo ngri benai ke sarkar jongi kal ai deadline ya kane ke inquiry commission bahkan pek benia ikini ki baro bat kan submit ke report ke sarkar bat hangta ngin sapek ke report kalong kumno nado key terms conditions jongka commission of inquiry la dep ai ngangai phiber hoi phle yo ngo phle yo I te ngin salap lut ya kajing sisa chisen ba kane ka inquiry commission ka submit ka report tangata haka terms of reference hangto bala ai ka commission ru bala ong de ba de ban ai ya kum kata ka suggestion sa ka sarkar ba kumno ngila bangin lej sya ka sarkar kami sa Delhi ban yo ban penbet ya kani ka red hole mining khnang ba baka dei ka traditional system kani kadai nadu tenrai nadu mensuam mendai ba kibriu kila jumlien ban le kani ka red hole mining te in what manner bangila bangin regularize ya ka te bangin yo ya kum kata ka suggestion na kani commission khnang ba in approach ya ka government of India bahkan ai ka relaxation ta